Hynne ka sngi ki myntri bad basan ka Hima Mylliem na Shillong ki la hiar sha ophis treikam u Syiem ka Raid Marwet na ka bynta ban ïakren halor ka jingujor na ki arngut ki briew kiba la kam ba ka don kata ka jaka jong ka kur Jana Nongbet bad ka kur Syiem Sad, kiba la kam ba ki don jaka bun tylli ki shnong kiba don ha ka thaiñ Umtyrnga ha Ri Bhoi, kata katkum ki kot ki sla naduh u snem 1884. Ha kata ka jingïalang nalor ki myntri bad basan ka Hima Mylliem, la sakhi ruh da ka jingdon lang u Paiem Ken Syiem, u Syiem ka Raid Marwet, ki rangbah shnong kiba hap hapoh ka Raid Marwet, lem bad kiwei de ki riew rangbah jong katei ka thaiñ. Lyngba jong katei ka jingïalang, kitei ki myntri bad basan ki Hima Mylliem ki la ther kylla kitei ki arngut kiba la tip kyrteng kum u Bah Estan Singh Jana Nongbet, na Mawmaram Sohiong, Lyngdoh Ship Sohiong, lem bad ka Kong Bitarian Syiem Sad, na Paham Syiem Nongpoh. Namar ka jingkam jong ki ba ka don kata ka jaka jong ka kur Jana Nongbet bad ka kur Syiem Sad, ki don ïa ki jaka ka kur ha katei ka thaiñ kaba ïajan bad ka Umtyrnga. Ki myntri bad basan ki Hima Mylliem ki la pynrem jur da kaba ong ruh ba balei kitei ki arngut ki wan mih tad haduh kine ki sngi bad shaei ki jah ha kine ki snem kiba la leit noh baroh. Namar haba kheiñ naduh katei ka por haduh mynta ka la kot shaduh 135 snem. Hynrei ha kitei ki snem ba la leit noh baroh ki la shu jah khlem da wan mih pyrthei ei ei ruh em. Katkum ka jingkam da kitei ki arngut la kdew ba ki jaka khappud kiba dei bad ka jaka jong kitei ki ar kur, kata kaba kynthup ïa ka wah Umtyrnga na shaphang mihngi, ka sepngi shaphang ka Hima Jirang bad Hima Nongspung. Ka district Kamrup kaba don ïa ki shnong kum ka Lokhra, Goruhuk, Ranikhet shaphang shatei bad ka Hima Khatsawphra kaba kynthup ïa ka wah Umtrew bad Patharkhmah shaphang shatei. Haba pynshai sha ki rangbah shnong bad longsan ka Raid Marwet, u myntri bad basan ki Hima Mylliem ki la ong ba katei ka jingkam da kitei ki arngut ka long kaba bakla shaba palat bad ka bym don nongrim haei haei ruh em. Lyngba katei ka jingïalang, u myntri bad ki basan ki Hima Mylliem kim shym la kren shaba palat bud, namar ba halor katei ka jingwan kam jaka ba kyndit kyndit da kitei ki arngut ka dang shu jia shen, baduh ba la ujor syndon sha ïing bishar. Kumta na ka liang jong kitei ki Hima Mylliem ki la shim ïa kata ka rai ba kin sa ïa peit ha khmat ka ïing bishar, ba kin sa ïa peit hangta bad mano kita kiba don ïa ki kot ki sla kiba biang. Nga ong ba ngi na ka liang ka Hima mynta ngin ïakren ba kine katkum kane ka AD rule te kumno kine ki lah ban wan kam. Ka long ka bym lah long. Bad ka meeting lada donkam kam dei ban kut na kane, khnang ban lashai. Ka meeting lada ngi donkam ban pynlong shatai ruh khnang ba ki paidbah baroh bad ba ri bad ba ri ki ïa poi, ki ïa sung, ngi donkam ban leh ïa kata. Namar bad imat lada ka long kumne, ynda snem la donkam biang ïa ka dorbar hima. Namar ka dorbar hima barabor hapoh ka Hima Mylliem ka long lada don ha ka saw ka sien. Te ba mynta ngi i ba kine ki briew ka kur Jana Nongbet na Mawmaram bad kane ka Syiem Sad, Syiem Sad jong kaei te ngim tip. Te hynrei ngi i ba ki wan kam mynta kyndit kyndit. Shu mih kumba mih u tit kumno, na slap bha la mih u tit te long ka bym lah long. Bad ka jingai case mynta jong ki ka long ba ki ong ba ki don ka jaka jong kata ka kur Jana bad ka jaka jong ka kur Syiem Sad. To kine ki rangbah ki lap ïa kata ka jingshisha, ki ba kham ïa rangbah. Ba naduh mynshuwa ba la ju ïohsngew ba hapoh kine ki thaiñ ba ka don kata ka jaka jong ka kur Nongbet bad ne Jana bad ka kur ne Syiem Sad. Te kum kita ngi donkam ban pynshisha. Ai ki ban ai case ym lei lei. Te hynrei kaba kongsan hi ngi ban pynshisha ba mynta lada donkam ba ngin pynlong da ka meeting paidbah shatai ngi donkam ban leh kyrkieh noh. Shu wan kmie u briew kumno, ha? Katba nga i ha kane ka, hato kawei ka, hato kawei ka, ha kane ka jingai pyrshah jong u ruh. Phi lang ku ngi thoh khappud ïa ki shnong em, te ïa kata kaba ngi thoh khappud kam dei em ka jaka. Kata ka dei ka jingleh jaka jong ngi Khasi mo, na kano kano baroh ka long mynta. Nangta East Nagrabil. Haba u ong katei ka dei ka lum ka Nagrabil, khappud ba katei leit kam bad ba ka dei katei. Kam lah long em kata. Te nangta South Pynker Sea. Te ba la thoh Pynker, leit kam pat ïa Pynker kumno ka lah ban long. Ha? Te nangta Umsen bad Assam border. Te kane ruh Umsen hangne hapoh, ba ngi peit hangne ka hap hi hapoh ka Hima Mylliem. Te une u wan kam, u wan kam ha kano ka dur. U pyni kine ki kot kiba naduh 1880 kine kitai. Te kata snem 100 snem tam sha ba ki leh. Kane ka jingshisha ba la dei ba naduh tu ki por te. Te tang ba ngam i la thikna. Ïa u Bah Jana nga i ba ngam da i long, nga i ba u dei utu muktiar. Tang ba nga i ka kot kaba la rim ruh ka thymmai ha u te. Nga shu i tang kata ka jingi jong nga. Nga i tang kata. Te tip da kaba burom lehse u lah ban don, u lah bym don. Te hynrei ha ka jingïakynduh kam jong nga, nga la Maikhuli Nongthymmai, Barapushi, Upper Khuli, Barapathar, nangta Nongspung A, Nongspung B, Nongspung C, Pilangkata, Nongkylla Khasi, Ampher, Tamul Kushi, Nongthymmai, 15 Mile, Pang, Rangsakona, Rangsakoma, Borbhuin, Byrni, Amjok, Dermai, Pahan Saba, kine ki dei sha surok. Mo? Te Mawtyngjong, Mawtyngjong, Umtyrlet, Dumu Paham, Nongtariah, Jalut Paham, Kynten Nongmali, Gorbhangarim, Gorbhangathymmai, Bal Paham Jula bad Mawtamur. Kita ki ïong. Te Bahena Nodi, Tagong Bari, Ïongkhuli, Magrabil, dei Nagrabil tra. Lalmati, Pilangku, Mawiong, Shibra, Jirmang, Gamhal Bari, Jolsil, Sadra Tipur, Sanitpur, Jujuabil, Langkadu bad Umlathu. Kita ki dei hapoh ka Hima Mylliem. Mawtamur ka la bakla kaban kam ïa kane ka shnong. Jong kine ki Bah Jana Nongbet bad kane ka Kong Syiem Sar. Kine ki jingleh jong ki ka long kaei kaei kaba ngi dei ban condemn, ka kawei kane ka dei ka ïa ngi long ban condemn. Bad hynrei jait ba kane ka kam ka la poi sha ka court. Kane ka kam ka la poi sha ka court, ngim lah ban shu condemn kumta, hynrei ngi dei ban long kiba la khreh, kiba la ready lypa kumno ba ngin ïa fight. Na ka liang jong ngi hi bad ka hima, bad kumjuh ruh na ka liang jong ka raid, ngin ïaleh ba ïa kane ka case bad ngin ïa demand ruh ba ki dei ban siew bai compensation. Namar kum kine ki jingleh ne kan ym mih, kan ym ktah shuh. Kan ym wan namar ba uwei u ar u shu wan kam ei ïa ka jaka puta jong ngi, ka long kaei kaei kaba pynlehrain ïa ngi. Khamtam ïa ki rangbah shnong, ïa ki syiem, ïa ki syiem raid, ngi ki basan kiba la peit ïa kine ki pateng la pateng, nga ruh nga mih bujli pateng. Da shuwa jong nga ki don ki basan, shuwa jong nga ki don basan. Hynrei kum kata kaei kaei ngim ju ïohsngew, kata ka nongbah Mawtamur ba kan don ka jaka hangne ngim ju ïohsngew satia satia ruh. Te kaei kaei kane ka jingleh jong ki ka long kaei kaei kaba pynlehrain, pynkhemrain. Hynrei da ka jingsakhi lang jong phi, jingdon lang jong phi kane, tang kata hi ka la biang. Kaei kaei kaba dang don mynta, te sngewbha nga kyrpad ïa phi, kumba la batai ïa i Syiem Raid mynne, ba phin ïalum ki kot sla kiba don kum ki jaka puta kiba phi la ai, ki pata, kumta, kumta, kine ki pynsakhi. Kine ki sa wan hadien. Ba ri ngam mynta kine phin ïalum shuwa, bad shuwa ïa kata ngin sa pat jingïalang biang, ba ngin pyni ba ngi long kata kawei, bad ngim ithuh ïa uta u Jana Nongbet lane kata ka Syiem Sar kiba shu wan kam ïa kane. Namar ki wan kam na ki dulir kiba poi kumno, kiba shna kumno, namar ngim lah ban tip ïa kata. Lada sha ki dulir ba shisha, balei shu baroh kata. Kata snem, da ki spah snem ki jah shi. Ngim lah ban shu wan ka kam ka da ka jaka, ba kane ka jaka jong ngi. Te nga tharai tang ïa kata ka issue, nga tharai ba la biang hi, ngam donkam shuh ban ïakren issue, namar ka la sdang shai hi. Te nga kyrpad pat kiba mynta i pynmih i Bah Sangma, Bah Sangma i pynmih mynta kita ki kli kumba la raise lang da u rangbah shnong Narbong ruh. Te khyndiat shu kwah ban ktah hangta, ban pynshai, khnang ba pynïoh ka jingshai. Phi, kaei ngan kren Khasi mo, kren Khasi, na kren Hindi, ngam nang ban kren Hindi, sa pynshai bad Syiem Raid. Mo, te nga tharai, kawei dei ba kata ka jingkam jong kine ki ïew nga tharai ngi la shai, ngi dei ban long ba skhem. Mo, ngi dei ban long ba skhem, kane hi ka jaka namar ngi, ngi dei ki basan. Ki basan ba peit ïa kane, nga ba basan nong long ban peit ïa kane ka raid. Kane ka raid Marwet, bad ka raid Marwet, bad ka raid Mawbuh, kane ka hapoh basan. Hynrei ki raid baroh ki don hapoh kti jong ngi ki basan. Na ka liang ka hima u Syiem la ngi long ki nongmih ki nongpeit ïa kine ki raid kiba don shane. Namar ki basan ïa ka niam ka rukom la ïohsngew mynta ngi long ba peit ïa ka niam ka rukom, ba bat ïa ka niam ka rukom. Phi, namar ba khlem ka niam ka rukom ngim lah, ka rukom ka riti ka dustur. Te kaei kaba phin sngewthuh bakla namar mynta ka don ka jingsngewthuh bakla ba bun bha. Ki mut ba ki Garo ki Mikir ki long kiba pher. Hynrei kane ka long kaba bakla shibun namar ki Mikir, ki Garo, bad ngi ki Marwet, Khasi, ki dei ki trai shnong kiba la sah kine ki spah snem. Hynrei ki dang shu wan mynta dang shi snem ar snem ba shu wan buhai shnong. Hynrei kane ka la don. Ka la don lypa hapoh ka riti ka dustur jong ngi. Ki Karbi ki lah ban long ki longsan, ki Mikir ki lah ban long ki longsan, ban long ki Garo ki lah ban long ki longsan. Hynrei ki Mikir ki lah long ki trai shnong, ki don ki bun ki raid hapoh ki raid jong ngi ba ki long ki longsan, ba ki lah ban long ruh ki syiem raid ruh. Haduh kata ngan ïathuh ïa phi namar ba ki dei ki trai shnong. Te kawei dei ba kata ka jingong jong ngi ban pynkylla headman kata ngim lah ban leh namar ba balei kane ka la don hapoh ka Mylliem Act. Ngim lah ban pynkylla ma ngi. Ïoh kam dei. Namar kaba ki shem hi ka long beit. Kane ka raid Nongmlong. Hima Mylliem. U basan Nongmlong Hima Mylliem. U dei u nongsynshar jong ki raid hapoh Ri Bhoi. Kumjuh u basan Lukseh. Basan Lukseh saw raid trai shnong. Ha ka Hima Mylliem, Basan Lumlong ar raid, ba buh bad ka Marwet, ka dei ka raid Basan Lumlong. Kita ki blang, Basan uwei u don uwei u blang, Basan Lumlong u don uwei u blang. Pynïaid ïa kine haduh man ka snem. Ym ju Basan Lumlong. Kane ka Hima Mylliem. Khublei shibun. Khublei shibun.